Yn ïaroh bad pyndon burom man la ka por ïa ka sakramen bakhuid tam ka duwan ba long Blei. Yn ïaroh bad pyndon burom man la ka por ïa ka sakramen bakhuid tam ka duwan ba long Blei. Ka burom ha u Kpa bad ha u Khun bad ha u Mynsiem Bakhuid, kumba kan long ha kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ha ka kyrteng u Kpa bad u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingpam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ïa ki jingpynlait na ka sngi. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohkpoh jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Nga ngeit ha U Blei badonbor baroh, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahrphna ïa u, u la ïap bad la tep ïa u, u la her sha ki païam, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na ki païam, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa ki baim bad ïa ki païam. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh bad ha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ki bashitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ki bashitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ki bashitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ki bashitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ki bashitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ki bashitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ki bashitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ki bashitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ki bashitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ki bashitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ki bashitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ki bashitom. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ki bashitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ki bashitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ki bashitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ki bashitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ki bashitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ki bashitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ki bashitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ki bashitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ki bashitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ki bashitom. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom, To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Jisu, ko sim ka jingisynei, nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba duh na ka dohnud jong u Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi, nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba duh na ka dohnud jong u Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi, nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba duh na ka dohnud jong u Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi, nga shaniah ha me. Beloved brothers and sisters in Christ Jesus, at this hour of grace, as we are in the presence of our mighty God, the mighty healer, the merciful God, let us surrender ourselves into the hands of Jesus totally. Let us offer ourselves into the hands of Jesus, our entire being, our whole being, all our pains and sufferings, all our struggles and difficulties, all our joys and sadness, all the sorrows that we carry in our hearts, the burdens that we carry in our hearts, all our physical pains, all the physical suffering that we have, the different sicknesses that we carry in our body, the sicknesses of our soul, let us surrender into the hands of Jesus. Our mental agonies, our mental struggles, our spiritual dryness, all the spiritual suffering that we have, let us surrender at the feet of Jesus at this hour. Let us also surrender all the broken families, the children, those who have no one to care for them, the children, those who are longing to receive the love of the parents. Let us surrender into the merciful hand of Jesus. Let us also place before the Lord all the drunkards and the drug addicts, and all those addicted with mobile phones, those addicted with blue films, those addicted with different types of bad habits, the video games and whatever the bad habits may be, those who are addicted with. And also surrender the students, those who are preparing for the exams, those who are childless couples, all the women, those who are carrying the baby in their stomach, let us surrender them at the feet of Jesus. Let us also surrender all the disordered families, all the broken families into the hands of Jesus. Let us bring before the Lord the souls in purgatory, all the priests and the religious, all the leaders of our society. Let us surrender at the feet of Jesus all those who are in need of the mercy of God, those who are in need of the blessings of God, all those in need of the healing touch of Jesus, those who are in need of the deliverance of Jesus. And also let us surrender all our personal problems and all the blessings and the graces that we would like to receive from Jesus. Let us surrender everything into the hands of Jesus at this hour. And as we are in the season of Lent, let us, joining with the psalmist, let us ask Jesus to bless us. Let us ask Jesus to have mercy upon us. Let us ask Jesus to have compassion upon us. And joining with Mother the Church and with Mother Mary, let us pray Psalm 51. To isynei ïa nga, A Blei, katkum ka jingïeit jong me. To pyndam ïa ka pap jong nga da ka jingsbun bakhraw jong me. To sait phar ïa ka sang jong nga. To pynkhuid ïa nga na ka pap jong nga. Nga tip ïa la ka jingleh palat bad ka pop jong nga tyngkren ha khmat jong nga. Pyrshah ïa me, tang ïa me nga la leh pap, nga la leh ïa kaba pynsngewsih ïa me. Kumta me dei hok ban pynrem, bad me dei uba hok haba me bishar. Ha khmih, ïa nga la kha ha ka pap, bad ha ka pap ka kmie jong nga ka la pun ïa nga. Namar ba me ïeit ïa ka jingkhuid ka dohnud, to hikai ïa nga ki jingmaïa ka jingstad. To synrit ïa nga da u hisop bad ngan sa khuid. To sait ïa nga bad ngan sa lih palat ïa ka ïor. To ai pat ïa nga ka jingkmen bad ka jingsngewbha, bad ki shyieng ba me la pynkhein kin shah kmen biang. To tap ïa la ka khmat na ki pap jong nga, bad to pyndam noh ïa ka pap ka sang jong nga baroh. To thaw ha nga ka dohnud kaba khuid, A Blei, bad to buh ha nga ka mynsiem ka pynthymmai bad kaba ïaineh. Wat peit noh ïa nga na khmat jong me, bad wat weng noh na nga ïa ka mynsiem ka jingkhuid jong me. To ai biang ha nga ïa ka jingkmen ka jingpynim jong me, bad to kyrshan ïa nga da ka mynsiem kaba jynshiur. Te ngan hikai ïa ki riewbymman shaphang ki lynti jong me, bad ki nongpap kin sa wan phai sha me. To pyllait ïa nga na ka jingïap, A Blei nongïarap jong nga, bad u thylli jong nga un sa ïaroh jam ïa ka jingpha jong me. A Trai, to plie ma me ïa ka ringbiang shyntur jong nga, bad ka shyntur jong nga kan sa ïaroh ïa me. Naba me mon ïa ka jingkñia, ba lada nga tyrwa ka jingkñia thang rung, men ym pdiang satia. Ka jingkñia jong nga kan long ka mynsiem kaba sngewsih, ïa ka dohnud kaba sngewsih bad ba sngewrit, A Blei, men ym kyntait. To isynei ïa ka Zion ha ka jingsbun jong me, to tei biang ïa ki kynroh ka Jerusalem. Hangta men sa pdiang ïa ki jingkñia bahok bad ki jingtyrwa thang batylli, yn sa tyrwa ïa ki masi kyrtong halor ka duwan jong me. Once again, surrendering ourselves totally into the hands of Jesus, bowing our heads in the presence of Jesus, let us seek his blessings upon us. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. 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 Heal us, Jesus, heal us now. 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 Touch us, Jesus, touch us now. Touch us, Jesus, touch us now. Touch us, Jesus, touch us now.